kaset tim kadai kawai na kajing set nam thong bisa ka bahe tam hagajala kalapan kriya menta ban penlong no ikjing set tim bat kali jing set kan penlong online no dak pen ipai ba haki social media na kajing don jong khunyang covid-19 hagajala kani kesenjam kolong ban pentikna ba kani kajing set nam kanlong ka bakhuj ong president jong khasils achiri sport institute ba philip ji khongsngi ka kunhun ka pnia ya kadai kajing set tim hagajala kat komuji thu jong man kapor nolor kinong sian kipai ba no pikai ru kijuran be om dunai ka aspa hadu laspa bansaki ya kate jing sek nam haman pulu silong naga yang ka khasi mon organize ne ka tim ne apa badan pulo ni ai khuble ru ek sarkar ba kala yarap ingi ba kan play yang tam ka tim ka ai employment board ba gi breu san hajar tam e gi breu ba im ne ka kam kumjoro nagaleng jungiru nadbula ai ga shithi jo government mo ka yarap play lang tim te ngiru ngi nagaleng jungi la arrange por ha ite gi formalities ka kum covid-19 badan kam ka kum tu ban bo ba kata social distancing kan dan khanang ba de ke government ka sharu no kan nyap ya kat kum ka rule jong ka government te kum jingsha madan gi deng san phong ngi nong siat te gi nong siat khanam te na kasan phong ila reduce no sha ka like how kata de minimum requirement according to the license jongi te kibrio ngila amba de giwan ngin ai bor phai kini gi jingdom kam jung ka mas ke ya ki brio kendeng kumjuru ngin ai ga live streaming o internet ma kanang ba kibrio kinum la on witness kami ni ka game jungi ma de kadang ku shooting ki one kibrio one pet kanang kandan ta fairness po ta game bagin yo ban sakhi lang timunta kum ni rom ni habya kum ni technology mai mata te ngin ai live streaming apo shooting khanang ba kajingdan munsha gidan kumba aspa on pitches ni te mentang misha shu min sha tang sanmut ki bokis brin apo shlong kin one ba kin witness plus everything along life dia mengala appeal to government kala decide ban mo like the team te rujuk upor ka bo ba haki DC jong ka district kin like tingir ngali ni gundo I kong siudor wat te mi ila insurance hi benin yarap income employ te jo pon la bo hi about application ba ingin adia ba ka kumnika kani ka rules bukin no counter la sha de la play de kim bo de kim de ka counter de la play jom ki kim nyai kan kum ka an ni dan hak ba nin le benin khang no I ki dukan te jo por long ba kan don ka ta jing yu ni appeal government ba kan sha lang kan play na do monday do saturday ba khanang gane ga ai employment ji babon gi breu ma be jana gane hoila da bun khre lot na da bo circle tengah apply san put nei we shooter ti hadin na da gane euro min ai ga glove ki bar phai bukin deng kemas te kumjoro ba da ga siat ru na da bo ga jaka kin shom bukin melum ke be shom le jong mini ka revenue generation ya kini individual counters bala ban play dukan ma kala ban besai ga family jong ki kumjoro indirectly ka employment ki bobon ki breu ma da dan san hajar counter po meghalaya te teng gidan counter ban armod laimot ma nei we te along around more than 50 to 1 lakh breu yo kam ne ni kum ka khasi ni shilong tang ki organizer kiba running ni ka game taman pen mi ek result ending in the den cup in the day kiba penya ka team tang bagi organize ban pen mi ek result jong team te na kaleng jungi thai long kum nong no ta la kade ka we ka jing do nang ba khrap hai ki bri ba do ma teng ki yo ar ka along ka tulop jong ki na along ka kamai jong ki ar paulai ko hajar shi banai ki yo te ka jing do tu ba khrap ye ki personally kum jo we shooter jungi ba kini kim nai ba adap kham yo ban shoot ane ground